Blai yapi iwe hagstang pa berkun amat sim bakoi amen. Untuk kesengi na gospel kat kum Matius nong keba sipau kat iwe terter. Ujisu ula kat ya ki kat arngut ki senran jongu baru la ai haki ya kabor ban beno ya kimen sim boman bat ban penkoj baro ki pang bat ki krau. Komen ko para kani ketika jingatu naga gospel kat kum Matius sepang ka jingjit jong u Jisu ya kat arngut ki apostol. Baka kerteng jong ki apostol ki long u Simon ya ubalakat Petrus bar upara jong u Andreas u Jacob bar upara jong u Yohanes ki kun u Zebedi u Philip bar u Bartholomeus u Thomas bar u Matius u nongkrong kajana u Jacob kun Alpius bat u Thaddeus u Simeon rang Ijri bat u Judas Iskariot u Baladino ya u Jisu kon men ko para e ke bang kwa banu wan ra sapi kalong ya ka jing temu jong u Jisu ban tung yakine ki apostol ka ba ni kong kede ka ba ndau Jisu la ki no isabreng kemut ba kini ya ki ba ula jit kerpang na pring ki senran baro ban peteng ya ka ministry jong u ka ministry jong ka jing penkoj bat ka jing pelai luit bat ka e ka ba ngisem ka de hang ni hi ha ka gospel ka ne ka long ka ba sipo ka boong ban be no ya ki men sim boman bat man penkoj baro ki jing pang bat ki jing krau kon men ka para ngi ha ka ne ka balang kristan ka bangi don hadu menta ya ka ne ka jing long pateng la pateng ya ka Jisu la ai ya ka bor halor ki apostol kadang ne hadu menta kala hiar pateng na ki apostol syaki senran jong ki apostol syaki senran jong ki apostol par kum ta terter ka ne ka hiar pateng ba ka jing bukti ya ka ba la penlong ya ka ne ka dak jong bukti ba kalong ka jing ai pateng lung ba ka bor jong men sim ba khoi ya ka pa kata ka Jisu hadin ka jing mi pat jong u laong ha ki apostol ki ba ngi siambru ha ka gospel kum Yohanes long ka ba arpau to ka ba arpu lai ka ba Jisu laong to priang ya men sim ba khoi ya ki pop jono wa pi lama ki pop jono wa pi pensa berkata ka bor jong u shabi ban urung syaka hima jong ka beneng but ya kini ya kini ka bor ka ba Jisu la airu ban be ya kimen sim boman kemud ban lauk su ban pelai lut ji bru na ka jingte jingkum balate da u boman bat ban penkoj ya ki papang te ngi hakene ka balang hakai cakap ba ngi ngin let sha ki wei pat ki nong duai le se ki ba long ki riu pai ba bat ki wei pat ki jat nong duai le se ki ba ki la ban long ru ba don ki para briu ki balai sha ki nong kenya ki nong khan kini kim long e halor ka bor ka Jisu la ai halor jong ki apostol ka khot nga weri ya pi barok khot ki ba sngap yanga le se ki ba laju le sha ki wei pat lai not na ki ling do so blai bat ki bishop ban le pa duai te tongin ya kenyo ya kata kom le namar oi le se kum kiri paj ba la da pilai ban pa duai le se pilai kum ka jing tuhat jing mut ya ka jing mut jing thumu jong ublai nam ta ka jing im jong pi re ka bor ka ba la ban set da shisha da utrai Jisu kete halor jong kiling do so blai ki bishop but ki cardinal but kam tame upop but de nak ka daw ba bi teng long ba jong ki video ki bade ki kubor na Vatican ba upop u do ya u khulung but utok khulung ba pang ba sitom u kwai kane namar ka de ka bor ka ba Jisu hi la ai ha ki apostol but kumta haba ma ki duai ki bukti ki yo ya kane ki briu tu ki briu ki ba yo ya kane kalat ni ka kebu ban sakta bat sak penduai lompa jong kini ki nong hiar pateng na ki apostol ki yo sisa ya ka jingkot warga de ka ba Jisu la ai pateng ya kata ka bor halor jengki terma kata ngakhat ngawer ya pi barok khot wat ki ku slai ban le wat chaki nong duai keleng pertai sodong re le wat ya ki ling do soblei ki badon ha ki paris jong pi badon ha ki jaka duai ha ki retreat center bat kumta
pin sayo hi gloi re oi don kam ya ka jingye klem ka jingye pinam yo jingkat ki ba ki bun ki to ki briu ya ki ba u jisu u la ya ro ya ka jingye jungki pat ki le yo jingkat ka jingye hoi shisha te nge hakane ka bor ka ba u jisu la ai halor jong ki apostol bat kane kanom long le no ta phile re banom le cheki tang ka lahat ka bakhadu le ya pring yang last resort da ki wei pat ki doktor kim la shu tingin sale cheki om te kumta le da ke jing shania hauble nung kong haki oi ngiron kam ya kata wai ngiron kam ya ki doktor nomar de uble hi ulobu ya doktor de uble ulobu ya ki dawai but nikong ngile cha ki jing dawai lung pa jong ni kiling do but ngi sai yo jing kot but ka bor jong uble kan te trikam lung pa jong kita ki dawai da ka jing kerku jong u lung pa jong kini kiling do soble but ki bishop nomar pa ka bor la ai kerpang halor jong ki de pi klain ki jing haduk kata-kata lele le pi le tang jing dawai haki di ya ko kerku ba makihi kila kerku pin yo da sisa ka jing kot jing kia Wadon bun ki briu ki ba ki doktor ki la ina no ki la give up ki mla shu re ka ki lech sa ki jing duai le security center ra ki jing ngai bat ki jing shit ram ki kerpat hau ble bat nta ki ling do ki la bukti la duai halor jung ki la yo si sa ya ka jing kot bat wat ki doktor yong oi ka ne ka kampala oi ka de ka pa si sa kon ko para de to ngin lech sa ki ne ya ki ba u jisu la ai bor to umat si makut unang pensai ya ke jingmut jing perkat jong pi unang pen scam ke jing jong pi pada ke jing shania ya ka pa ublei ulabu bat kaneru ngisiam haka bible ya ka pa jisu ulale bat ula kren ula aibor to train kerku yang iwe pe iwe haka tem ku pa per kun men sim makut amen and you right try Jesus Christ